Kublai iaphi baro ngade imarina kashnong try jonga de na like tera ban ngapteng sngobha iaphi baro shakani ka channel jonga like tera roots mentang adan hapo kani ka kamera ka bomde ka kamera tray kam office ne ka restaurant nrei kadi ka kamera ka bang haban up hasua pan kem ya ka ka bastet bah pinsatip mo syapang kai ngakren oh ngadang haban up hangne sa shikynta ngandi no da isya klut kindiat pi banom samthia ngila bani orung hakani ka kamera tang ladangi penon kambun sien ne borabor ya kata ka banga up buan na kibri ki bawan up hangne ken kim chu pendek no kapor ndre ki trikam ha ki laptop jongki ne da ka ba pule kot khubor bat shong hakini ki shuki ke ba isam rkhie hangate ka ikum tu umasidap ubaladom bamut bentur no da kireng kani ka kamera kadan ha kani ka jaka basange kirel bat kata ka bangamut ban kem ka ba sted ba kadai ka wei ni ki jajrel ki bawan ban sange hangni kat pangadang up e karel jonga hangni na sngewtynnad ban pit kaya kani ka jaka sange rel bat ngam chula ban mudur kumno kirel ki yarung ki yami hala ki jong ki por henrei klamdan kino ki accident ne kita ki jingya tengku baro ki iaid bet ki iaid renti nga sngewtynnad de ban pet kaya ki brio ki bakiu bahiar na karel kidon ki brio ki bakar ki banrung ha karel kat baki wei pat kidang up hakani ka jakate ka khi ba ro shisngi klem don jing sange nga I kumba ka dot ka jing ya sungthu jung mat apreng ki rel ki brio pi kani kadi ka wei na ki jat train ki bayat tang apreng ki jaka ki badan hapo ka jella ka jingstet jongka ka long kumba shispa arpho kilometer ha ka shikynta oh pek kini karel ke iya Syiem ya ka bas ndam kumat Shillong umdei ngakan ma ba ngajule school dakum kitu ki bas kini pat ki jaj rel ki bas ndam kumut ki iaid hapadang kinong ba bar ka jingstet ka sted mania kitu ki bayat hapo ka jella tang ba kani kam de karel ka bangan kem hentak sngi henrei kadai ka wei pat karel ka bakar pang haka baka France ka paunam na ka benta jongka bat kata kadai kan ni ka banga khot ka Syiem jong kirel namar baka sted ba ka iaid lais pa arpho kilometer ha ka shikynta kani kan kata karel ka banga jukem ndang alit jinglet mudur ladap hilet na Shillong Shagwati kan chimpor tang kumba arpho minute ay ka sted bham dei hangne France ki khot yaka ka TGV ka bamut train en grande vitesse ka kasipat kamut karel ka bayat sted bha ti ngilaban ong RSB rel bas sted bha teng inda bun brio palat kiju penyasno ya arteli kirel ha kaju kapor kajing iaid umdai kia kershan bat yarap iwe kapor badan kam kumne ngali nganang mut batang ki brio ki yarap iwe ndre kirel ru pleng mo da ka babteng kumne karel kan sa jong bah bat sangyam shibun bah ki brio tang ba ndala jong than kumne pat ngihap ban shumare kanang ban yorong hapo ka train ha kapor babiang shua ban rong hapo kan ni karel ngadai ban net pencha ne salat ya kani ka tiket jonga ha katai ka kor ka badan ha shua katai ka platform ne ka jaka ka bangila ban rung ban hiar na karel nganli rung kai nang nemo ban net pet kai kata ka first class kalong kumno ngampat di shong namar bakiram pi tiket ngadapit ngate kam dadon jinya pair wat ka second class tang ba ki khap kalut bat kam duna brio namar badan duna ki shuki ne ki jaka shong kan hiar no pi menta nganet wat ya ka jaka la jong kajudan armala bat ngaju sngewtynnad bah ban shong shajrong
Kenang bangan yuk petka syabar ndayat kini kerel. Oh, ngelaklet banong. Bahasan tak kini ki mau jengking. Kadon kani kapan kana. Haga jing shisha, kidon ki wei pat ki pan kana sya jong. Tang ba kini pat hapo ki kam he. Ngatarai pia sang tu, ya ka jing he ki pan kana kerel. Ngan lin bu no shwai kani kasut pies. Haga jaka bu. Ngan sawan wat ya ka jaka shong pat hadin. Ani wala da kasut kes karit maknaru. Ya ngate kalakia. Tip kadon hangne ni kumno kumta ka seat number jonga. Ngan apshua namar ba ita iba idang penbet ya keplala jong. Hang do kata kerja ka shong jonga. Oh kakalut bah ngarung nang kong bangay mat. Ni ngas ngaw sliang biang. Ngan lait wat siya no na kantin fi. Oh kumno kumta. Nganang mut banwan di siya ni di coffee nray kakang penban. Taray ba di na kada covid kikang no sipor. Tang ba wala da ka play makanaro. Nganait ki kumnuhi hakita ki stool ki bajrong. Ngalong tik mutu umur siang ubaong kita ki upgrade to ki jauhi. Idon tang ini kun menriu. Kumnuhi indi siya nga. Menta ngalit paino siya kaja ka shong. Ngan petkay nang ninajing hangyet pi siya bar. Kibriu ki iaid kirki banrung. Hapok katay karel kabayat tang hapok kajela. O MP kelas dang yai no shua ka jongi. Tang ba lele. Namar ba karel Syiem te kayat sted lai sya banya katay. Batang hakaniat por nila banya kemya ka. Oh ini iba pet bat pentiknai ki tiket ila syuat lat. Iklam pet ki tiket jonga. Biang bet hi. Hooray! Karel jongi kelas dangyat. Pet, kibahiyeng kiwan ay kublay litsok. Kiong salitsok ho. Tang bang ipat ngimyos ngawi eh. Syo itang baki kawe kati. Token, sedang nyay no sa mangi. Sa ngab hamo, pinsayos ngawi ka jingpen bena. Mesdames, Messieurs, bonjour. Je suis Joseph, votre chef de bord, accompagné de mon collègue Sylvain et le conducteur. Nous souhaitons la bienvenue à bord de ce TGV Inuit 7028 à destination de Paris Nord. Les mesures d'hygiène et de nettoyage de nos trains sont renforcées pour votre protection et celle de l'ensemble des voyageurs. Je vous invite à respecter les gestes barrières. Des distributeurs de gel hydroalcoolique sont disponibles sur les plateformes. Le port du masque est obligatoire à bord de nos trains pour tous, y compris les personnes vaccinées et tout au long du voyage. Ta inong panabna iyong ba ngili bandeng niya ka mas? Ti ngahap bandeng no. Kajing he kani kasyukiru kasyubyang hi. Bat ngusuk de bansyong. Kadon de kajaka bakelot man penbet iki kejat. Kamtam ya kibriyo ki balengkot. Kabyang ba? Kadon de kani kamit kabarit. Tang ba? Ngila ban buo ya ki computer. Ne ya ki jingbam. Piyo iha kani ka lentiyat jong karel. Kibun ba ki way de ki tracks. Menta ba kadang syumi na kajaka sange kaya suki. Kam sipang kandiat kan saya sted ba. Pila ru banyo iba kaya hapo kani ka jingking. Kabadai ka surok nga kabentak ki kali. Hapo kani ka rel. Kapalang. Kidon kibriyo ki bakwa bantia. Bat ki bakwa bantre. Kibriyo kim juhala ni kren phone. Henry ki shudem kumni. Manyelek kai bat ka phone. Lai no tang bajar ho ken kumita iba. Wat lada kani ka rel kaya sted ba. Henry kam dakhi than kata-kata. Kibriyo kila ban tho jing tho ane kila ban bu ik jing bam halor kimit. Klem kala. Pi persyang ban yakop mare sted bat ngimo. Menyepit kai mano ba sted? Yes sted TGV. Wat siap akan job katai. Bye last sted bangi. Menta bangi dang Xiaomi na kani kanong bati. Kibun bahaki apartment ne kita ki jinta yang ki bahe. Pio ini ki jingker kan ro. Ki ker kumne ban yada na ka jing sawatan karel. Kat siya ba nga pen? Ngayo itang yaki yang dobilat. Ngate ngam itenat pi yaki niki yang bamenta batay daki mala-mala.
Longkum basa sun baneng. Kam tam lele ndak mudon sakidieng te mi idon air show ban reng men sim. Tong ba haki dong ba te shano ru buntang kini kijat yeng. Kat ba haki shnong red pat nga ithuh ba ban pet namar kidang don ki yeng red mo. Menta bangila jengai na kanong ba. Ngila ban yo iya ka shnong red pi ki yeng ru baret dan apartment pi ka te ka shnong te. Oh, pet kawa kajing ikut kita kinong shnong te ki ladan bok palat. Wow, kasun beneng kala dumlo. Ikum ban hab na uslap te. Oh, pet kita kilo. Longkom iparat temen ibakar ya kelengka. Tang babiang hi ban yo ki jingtung. Pio ki lengka ki bahe. Kelap uslap te tarai ngim yo bam mo. Ngamla mod dur de kumlu kile ban ai yakat kita ki lengka ki bahe. Lada don uslap kam tam haka porset bat porter kong Hangne France de ki buon bah ki nang rep ki barep ya ure hodem ukeu upai ubit root bat upan lajan kumba shitang bantai jong ki jaka ka France ki de ki jaka rep kat sheba ngapai napok ka negarel ngayo itang ki lengka ngakam ithuh ban pet ya ki luom ki wa mania kini ki lengka Menta ngan pet kai no da ki surok pi. Ngila banyo iya ki surok red ki bam da buon kali. Ki surok ba ane kita ki highway. Katai hang taipat imat kadai ke jaka dia kali pi. Pet kita ki kali ha katai kaliang. Kimut banya kop mare sted imat bat kani kerel. Tang ba ngatai kinum la bat kani ka Syiem jong ka jingstet. Ni ngas nguking bayong pan ka kle ban pet kita ki kali ke be sted. Ngan pet ka sya sun menang kilo. Kam tanda ka jabieng. Ngaya biet ba ban pet kita kilo. Ki igom ki kan pat ki bajam mumum. La da long te ngakwa ban shong halor jong pi. Namar ba ki hair suki. Bania ba shong ha kani karel ka ba sted ba. Pila pet tu. Ngai ikum baki lo ki lek persya te pat kasngi. Katai ke aeroplane ha pedang kilo pio Kemut ban hiar madan no. Imat kadi kerja kasange aeroplane pi hang tai. Oh shish pi ki ka no kini kiding. Ngam da yo baha baka hiar madan. Pitip ngayo ineng kom bahang dia France ro kiti siap kandau buat mauria kom ni. Pio kita ki pangka ki syat pelun hakal air. Kenang man pen mi boarding line. Hang ni ha France ki buon bah kom kita. Ithuh bah ban pe ki. Kam tam lele inda ki buon. Ngai ikum kitu kinong syat. Hang ni ha France latip kum ki eolian. Kat bahasa English pat latip kum ki wind turbine. Ngarang yo ineng kong ki hang ni ha France. Ki inep ha kita ki keti. But what kilo akim inur hiro banat hajan. Teng habang apet ki kitab ikum ki sentiau ki bahe kam tam lele indasi ki lengka. Kyrmen makin nang penyang syusyuk kum kita ki pangka. Habun ki jaka ban penmi ya kata ka boarding light ka bakut. Kenang banum penjaklia ya kal air ka bangiring men Syiem. Menta balajan poi ha kajaka sang erel jong kandong ba. Nila ban yo ya bun ba ki wepet kiral ki bayarung yami. Ithuh ban pet ki namar ba ki bun ki rong. Ki don ki bablu, ki bejar ngam, ki barong keti. Tang ba teng anda pet na jengai ki ikum ki besen. Pio katai karel ka kami kam sted banya ka jongi. Kadau kalong ba ka jongi kadai ban sange ano namar bangila jan poi.
Kita hang tai kiral kibadai na kajuk kani kayeng kasem jongka TGV. Kidai kiba try shitam bha pitap. Tang ba teng ba pli ki thait. Ki shong thait de. Let's say kani TGV ka banga shong. Kan sawan shong thait hangne bar kita gi men ki para. Katai karel kadon tang shimala. Tang ba sapit kai ka jong bha. Wow ngatieng ngai ikum bakang wenten rakno enga. Hangne kan lakut no kata kajing iaid ganti ka rel Syiem. Ngah ban hier no namar kam treshu ban kit dia ngah. Kelak thait bah plih kani ka TGV. Ngasngau ka sted bah kata kalit kawan. Labay asngau la dapoy. Menta bang ayak dak kejat ngasngau kumbang ngasuki kum katu kamata. Menta kasngi kibun bah kiral hakan ni keja kasange. Wow, pet kejing ithuh kita kiral basau. Nga ithuh bah karong. Oh, ita ikun ila leran iri no syadin. Ani, sungguh hama mo. Ngelak aku biarok baklan Hipik dam na kita kikmat ki basau. Kani ka rel ka kerteng talis. Kalet siya Brussels bat siya Amsterdam. Nga ithuh dia karong. Tang ba kadantang shimala. Ngati nga sngewtynnad ban shong ha ki badan armala. Ban pet syabar ya ki jaka. Katay pat karel Eurostar, kadai kebalit siya London. Pia ithuh kanu, kutu kebasaw ni kani. Ngati nga ithuh kutu kebasaw pi. Pitip kani karel kayat lamba ka tunnel. Hapo kaduriaw. Nga Kyrmen ba pilaya sngewtynnad ban shong rel TGV ban nga? Nga say kendo pat iaphi la syem tayo. Te saya shong suk baro. Bye bye.